Nongsynshar Shnong Umden kila ai ke jingkershan ke Bapura halor kamat jingdawa ban penyono ai ke Community and Rural Development Block ke Bapura ha Umden ya ke belara ru MLA ban MDC ke Nongpo constituency dangshen u MLA ban MDC ke Nongpo kila lej ban ya kendu yu metri rangba ke jelau kondur ki sangma halor kamat jingdawa ke office C&Rd Block ha Umden ke badan de ki spa tadi ki Shnong dagawe ka sur ngila manjur bat ngila ikut ban kersang ya kene ban yo ga blok ni Umden ban dawa ka Sorkar bakan le Ngi Kloi ban pensuk yang duk usuk nu badan kam yiki kampen roy marngitik ba ka blok ka de ka channel ban baro ki jing pen roy ki kampen roy ki wan ba jungka den ma kata kalabu jing e pelak ya ki Nongsynshar Shnong Umden kamtam nong kendong bat ka jingduk ka jingban jong ne kham ni ban yo e bai kali ban le blok kam dade tang ki revsimet andre ki kam Shnong dinang alam Shnong ni tip ni kadang ba Shnong pun ki betul nak banta ibai demand form ki hak le life so 4 kilometer bat poi sha ni blok ban pendek ye kam ke jongki te ngilap begini gede gejenge nak por dai nak kata tahu ka nilai pun bat ngilai menjur lang bandon nak blok dan bat ka Sorkar ke ban le Ngi Kloi nak banta ipat ba jong ne ka thang ke jongi Nagaliang Nongsynshar Shnong Umden kelapan pauru baglalong ge Kloi ban ai Jaka Sorkar jala Lada Pynurlong ge jingdawa Community and Rural Development Block ha ke Shnong Umden. Nagaliang juga Nongsynshar Shnong ni ka Jaka ngidon bat ngi skam lada ka Sorkar ka Kloi ban ai ge ka blok hani nagaliang jongi ngidon ka Jaka ka babiam bat ka Shnong ha ka bat pe ban khmi kenu ka Jaka ka donkam bat ka nu ka donkam nagaliang jongi Ngi Kloi ban ai ge trelang ban penyo ya ke Sorkar ya gani ke Jaka halor gani kamat nakaliang ke kinhun seng bhalang RBYDSO ha ke jelam uba Arnold Singli kala ailang ya ke jingkershan ke Bapura ban Pynurlong ya ke jingdon kam jong upaj ba nagaliang jongi kum kasem ni kershan pura ya ke e ka jingkwa jong kan ka thanyang ne bandon no ka Umden C&Rd Block ban ran kumba la ong ba terjmat ba ka jingmentoi ka din namata jongi thanyi babun ha ka ba ngila tip bah hapo jong ne ka thanyi ha ban le sidom len blok umlen nginga ko blok umlen ngi tip ban ngila ba ka umlen blok tadi ka bahe tam ko ribo district hak ba kan thuk dan light spa so spa tali ki Shnong rela da pin khen ki ba buni ki Shnong ki ba lada onyo ya ka Umden C&Rd Block ka jengira ta ki si spa hadu aspa tali ki Shnong kan yaram lada ka gomen kan ai ya ka Umden C&Rd Block